Ka National Movement jong ka Old Pension Scheme mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïalang ba nyngkong jong ka All Meghalaya New Pension Scheme Subscribers Meet ha Shillong ban kyrpang ïa ka sorkar jylla ban pyntreikam noh ïa ka NPS. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u National Media Secretary jong ka National Movement ka Old Pension Scheme, u Manjit Singh Patel, u la ong ba ïa ka NPS la pyntreikam ha ka snem 2004 na ka bynta baroh ki nongtrei jong ka sorkar pdeng, bad suki suki ki jylla ruh ki la sdang ban pyntreikam ïa kane ka rukom treikam. U la ong ruh ba kane ka skim kam ai ïa ka jingpynthikna ïa ka jingïoh bad ka jingshngaiñ ha ka ïoh ka kot ha ka por ba ka jinglong tymmen. U la kyrpad ïa u Myntri Rangbah jong ka Meghalaya ban sngap ïa ka sur jong ki nongtrei ka jylla bad ban pynneh biang ïa ka rukom ai bam tymmen kaba rim. I'm here today for Meghalaya NPS employees awareness against NPS, because NPS is not a justified scheme for employees. It doesn't provide any type of guarantee of social income, old age security. So that we are here to say, to demand the old pension scheme benefits from Meghalaya government to provide these more than 20,000 peoples who's working under NPS in Meghalaya state. Ka National Bank for